Angin sa plino akan ke Science College hamni bat yaki post nong hikai hapo ke college ladap advertise bangin sim ban khot interview no bangi kwa bakini ki khon samla jongi jong kane ka thain mo phlang mo ngapro hoi kim day ban kiu sa Shillong ban lek puli bakador jong kan jin by lek school hamni akan ke college bakade college sarkar kan long ke jam bat ke berit Omday kung ki college hande hasor Shillong ki baremba mano ba perkhat imda jongpi baro kadai lamba ka parti NPP haka jingalam jong tang uway urang ba umalang umau jingking hapdeng jongpi bat ka sarkar uta uday uba lamprang bla hapkti imda uni urang ba hawudon hasor OMC bandrong hagi kamera jonga Bonlay ong somhay rap yakan ka school, somhay rap yakan ka college. Nanta ulay sa kamera jumpa Preston, somha ay ka surok yakan ka jaka yakan ka snong. Kung ter leksyong sa hanga minister jong ka Dr. Amperin bagpi ya ka koy ka khiya laon mo ban kam nos banthung nos hangda banthung doktor hangda. Mano bang le ay takikam? Daitang uway urang ba ubalang umau jingking jongpi bat kadega sarkar. Dai namar kata ngaon ya pi perlobet. Ya pi babel syai lada pi penrem ya babla. Kan long kan jing babe kan jing dunong ya kan ka konstitusi jongpi. Namar ne urang ba utrei napo udai urang ba ubon ketinre. Udai urang ba ubon jar andre utrei ki kamba imta jongpi. Ngam gwaban bon ketin nganget filosofu ya ka rukam trekam jong babla bat ka rukam trekam jong ka parti NPP bah ka don ha sarkar ngindam the ya ki development hakane ka konstitusi bat hinang yo susu ya ka roy ka par haki sistem ki banwan lada ubabla ulong UMDC sasisin nakane ka konstitusi udai tang mau sisa udai utang mau jingkingan penkenau yang epi sasisin uban la ban penpoy mat penyo ya kano kencing Arab ya betul jongpi kinong song senong ha kane ka konstituensi